Me i kane ka tupia. Peit mo peit. To ong ma me mano ba ai. Ai maya me ïa nga ba dei Christmas. Hato shi me ong kumno. Men ïathoh ma me ba i maya. Shisha. Ban treh maya me me me. Maya lei te kum angel sha. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka seng HITO Shillong City hapoh ka jingïalam jong u Organizing Secretary u Bah Pynshngaiñ Nongrum, ha ryngkat ka jingdon lang u President jong kane ka seng na Mylliem Circle, ki la ïoh jingtip na ki riew paidbah ba ki don phra ngut ki bar jylla ha Umshyrpi ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang. Kumta ki dkhot kane ka seng ki la leit wut wut ban peit, bad haba ki poi ha kane ka jaka ki lap ba ki don shisha ki bar jylla, bad haba ki kylli tohkit bniah ki la ïathuh ba ki dei kiba thmu ban leit bylla sha Pynursla. Kumta ki dkhot jong kane ka seng ki la pynher krad noh ïa ki sha ki jaka ba ki wan ha ryngkat ka jingmaham ba kim dei ban wan rung sha kane ka jylla lada kim don ïa ki kot ki sla kiba biang. यहाँ में हम लोग का जगह में मफत नहीं मिलता रे भाई, मफत नहीं मिलता यहाँ में। अगर सब ठीक करो, उसके बाद काम करो यहाँ में। लो, ठेकेदार को फोन करो अभी, जल्दी करो। ठेकेदार को फोन करो, वापस जाओ अभी, यहाँ में सुबह में मिलेगा। पहले वो हम बोला ना, वो जो कहाँ है, तो दूसरा चेहरा है, तो क्या? इसका नहीं है तो। उस टाइम में अब जन्म हुआ ना क्या? हाँ? नहीं, मेरा ये साल तेरा पैदा नहीं किया। 1980 में। এইটো আমাৰ ভাইটিয়ে তাৰমানে হেৰি কৰি দি দিছে। अभी ठेकेदार को फोन करो और बोलो जितना वो क्या, आप लोग का भाड़ा अभी वापस जाओ। ठेकेदार को फोन करो, आप लोग वापस जाओ, यहाँ से सुबह में मिलेगा, वापस जाओ, जाओ। ये नहीं चलता यहाँ में, ये नहीं चलता, ये लेबर कार्ड नहीं है, ये कुछ काम नहीं ये कुछ काम नहीं है, लेबर कार्ड। कुछ काम नहीं। यहाँ में आने से लेबर कार्ड होना पड़ेगा और पुलिस वेरिफिकेशन भी होना पड़ेगा, उसके बाद काम करो। हम लोग कुछ टेंशन नहीं रहा भाई, आप लोग का काम करो, मेहनत करो, आप लोग का वो फल है आप लोग का। लेकिन यहाँ ये खाली ये कुछ काम नहीं करता, ये यहाँ में वो कुछ काम जो नहीं करता। ठेकेदार को फोन करो। तो लेबर कार्ड है नहीं तो कैसे कहाँ जाएगा? कहाँ जाएगा? पहले लेबर कार्ड बना लो, लेबर कार्ड तो नहीं है। वेरिफिकेशन होना चाहिए, उसके बाद आ जाओ। सर, ये लोग के पास एक के पास भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है। क्या बोला है? डॉक्यूमेंट्स एक के पास भी नहीं है। हाँ। तो ये जो लोकल सर लोग है ना, ये लोग कह रहा है इधर ऐसे वापस करने के लिए। तो हम क्या करें? आप बरापानी तक छोड़ के आएगा बोल दो। बरापानी? हाँ। वही। अरे यार, तू थोड़ा दिमाग लगाओ। आप जैसे ये लोग को लेके निकल जाएगा ना, तो वो लोग भी चला जाएगा तो। हाँ, वो लोग को मतलब बरापानी छोड़ना है? छोड़ना नहीं है, उधर बोलना है, ये लोग हम ड्रॉप करके आ रहे हैं। वहाँ तक, क्या बोलते हैं? बरापानी नहीं, हाँ, जो बॉर्डर है। जोराबाट तक ये लोग हम छोड़ के आ जाएगा, यानी कि ऐसे बोल दो। ठीक। और थोड़ा आगे जाके बाद में ना, ये लोग भी निकल जाएगा ना, जो सर लोग नहीं है, लोकल सर लोग, ये लोग भी चला जाएगा तो। अच्छा। तो बाद में ये लोग को रिटर्न लेके आ जाओ। ठीक है। हाँ, बाईपास होके। ठीक है। वो जो इंदिरा बोल के जिसको नंबर नहीं दिया आपका? हाँ सर। आप कहाँ पे, किससे बात कर रहे हैं? हाँ? वो लोग के सामने बात कर रहे हैं क्या? नहीं, मतलब वो लोग को गाड़ी में बैठा दिया ना। तो जो लोकल लोग, सर लोग जो है, मतलब चार पांच आदमी, पांच आदमी, ये लोग कह रहा है इस एक लोग के पास डॉक्यूमेंट्स है नहीं। तो ये लोग को गुवाहाटी इधर से छोड़ना है। तो मुसीबत हम क्यों ले लेंगे? ये लोग के पास डॉक्यूमेंट्स नहीं, ये लोग बना के लेगा ना। आएगा ना फोटो वाला। अरे हम क्या बोल रहे हैं, आप मेरा बात को सुनो ना। आप ये लोग को लेके निकल जाओ, ठीक है? रास्ता में बात करो हमसे। ठीक है सर। हेलो। ठीक है सर। हाँ, वो लोग को लेके थोड़ा आगे चला जाओ, बरापानी तरफ। ठीक। आप ड्राइवर है? क्या नाम है आपका? असमाउल। हाँ? असमाउल। देख, हम आपको समझाएगा। समझाएगा, हम कैमरा का सामने में समझाएगा। अभी नोंगपोह में, उमस्निंग और नोंगपोह में चेकिंग करेगा, ठीक है? ये वापस आएगा रास्ता में, हम लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा, ठीक है? समझ गया? ये लोग जहाँ में आएगा, ये लोग छोड़ दो बस्ती में, आसाम में छोड़ दो। जब ये लोग का कागज में हो गया, उस टाइम में आ जाओ, ठीक है? उस टाइम में जब ये लोग का कागज हो गया, लेबर लाइसेंस और वो पुलिस वेरिफिकेशन जब हो गया, उसके बाद नहीं, कार्ड नहीं। ठीक है, समझ गया ना मेरा बात? Mynta ka sngi ngi na ka liang ka HITO Shillong City, bad ha ka jingdon ryngkat lang bad i President jong ka Mylliem, lem bad ki dkhot ruh kumjuh. Mynta ka sngi ngi ïoh complain na ki paidbah ba ki don ki mynder kiba rung shane sha ka jaka ka jong ngi mo, ba ki ka kot ka sla kim ïadon. Te lyngba ki la phone ïa ngi, hooid ngi la wan shisha, ngi lap shisha ba ki don sha te ki mynder kiba wan na Assam, kiba kim don ka kot ka sla kaba biang. Te nga kyntu ïa ka infiltration na ka por sha ka por mo, na ka liang ka jong ngi ka seng, ngi la kyntu ba ki dei ba kin peit bniah bha, ba kim dei ban shu ailad tang, ba kin shu ailad katba mon. Ban ong ban pynbiang tang i slip itu i receipt kam don jingmut, namar ba i dei ban biang haba phi wan trei shapoh sha kane ka ri ka jong ngi, sha Meghalaya hi, sha Shillong bad ki rung, ki donkam, ki donkam ki kot ki sla kiba biang, ki labour license, ki police verification ruh kumjuh. Bad nga kyntu na ka por sha ka por ïa ka sorkar hi ruh, ngi sngew ba ngin ong ba ngi la donkam shisha kata ka ILP ha kane ka ri ka jong ngi. Ïa kata ngi donkam shisha, ym tang ka ILP ngi la dei ban pyntreikam noh, wat ïa ka NRC ruh kumjuh. Wat ïa ka SIR ruh ha kajuh ka por hi pyntreikam lang noh ïa ki baroh lai. Namar ngi la donkam shisha, ka ri ka jong ngi ka la long beit kum ka ri, ka la long noh kum ka ri, kam dei shuh kane ka ri kaba ong kum ka ri Khasi, ka la dei ka ri jong kiwei. Ba hangne ngim long trai shuh wat u Khasi ruh, la long trai beit u mynder hangne ka ri ka jong ngi. Ngan kren beit da kaba shai ïa kata, kaei ka jia kumne ka long ba ki Khasi, ki briew, ki jong ngi hi kim don ryngkat lang bad ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ta ka daw ka sa jia haduh kane kane. Lyngba ki ber bih kine ki mynder ïa ngi ka dei beit ki pynïashrut lyngba beit ka pisa. Ka dei kata hi ka daw kaba shem ïa ka por sha ka por hi, bad nga kyntu ïa ka shnong ka thaw haba ki wan kine ki mynder kiba ki trei sngewbha ban shim khia kum ki rangbah shnong, kine ki seng samla shnong, namar ki dei ki volunteer jong ka shnong. Ma ki ruh ki don hok ba kin peit, kin check, kin peit bniah, namar kan lait ba kin don kane ka crime kane katai. Namar la bun bun sien ki dei kiba nabar beit kin leh ïa kane ka kam. Te tang kata hi, khublei shibun. We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot ïa ka shnong, ngi kwah ïohsngew bha na ka shnong, te la khot ka la ïaid. Te ki la pynsngew hi na shnong ïa ki mat jong ki, ki apprehensions jong ki ruh ki don hi. Convey beit ïa ki ka stand jong ka tourism department ba ngin ym don ka construction. Te kumba long mynta kane ka project kumba ki la pyrkhat, kumba ki la plan, ka dei kaei kaban pynmih ïa ki kam ki jam jong ki briew, ïa ki briew jong ngi hi. Ki bun bha ki jingbha kiba lah ban wan na kane kawei ka project ba ki don mynta hangne ha PB ruh. Ka ïaid bha, ka ïaid beit, ka tyllun beit ka kam. Ki bun ki local, phi lah ban peit ïa to, katno ngut kiba ïoh kam to, ki bun ki dei ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kano kano ka commercial unit kaba wan hangne ha ka jylla, ka don kata ka kyndon kaba 90% of non-managerial post kan leit sha ki locals, 50% managerial post ruh kan leit sha ki local. Other than that, ka shu long tang kata, let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba kaei kaba phi angnud ngi ruh hangne, shuwa ban take up ïa kane ka project, ym dei ban sngewthuh bakla. Haba ngi wanrah ïa ki investment, haba ngi wanrah ïa kiba kum kine ki project, ngeit ïa nga, nga ong ïa phi, kaba khadduh ka jingmyntoi kan long ïa ngi ki khun samla. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.